Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba Roy Kupar Sindram ubade President ke HYC ulaong baga kes ta asyali katkum kajing sotho jong u kalong betek tang ya kilai ngot katkum kajing keno balawan ra da ke CBI da ka bakeno bagini kibri kidan benta banya sok boit paramaki kata ya katanat kapule puthi ke sarkar jilla ha kato kapor kakong amperin lengdo bat ki officer bakila shuthung daki kerteng balabatha daki badan ha kabor bakin yo ya kakam Uba Roy Kupar Sindram haba ai jingkran chikilat pathai kubor uloong balada ka yeng bishar high court ka ong bakini ki laingot kim don benta ha kata ka kam ta siali kaseng kalabo jingkali balada ka yeng bishar ka ong bakim don benta ha kata ka kam bat manupat kita ki badon benta ha kata ka kam bat ya kita ki badon kti deiban penshitam Shu uloong batang namar kakam ta asyali ki arspa asaw pun riungut ki bala sya thung kum kinong hikai kila sya wengno nakakam ka jongki ha ka bakeno bakila sya thung bian ha kakam bat menta khat nyu teli snem kila du ya kakam Uba Roy Kupar Sindram ulabo jingkeli bakini kinong sya keno ka yeng bishar ka ong bakim don benta ha ka nikakam ta siali bat manupat ki badai kita ki bata siali bat ka sarkar ka de ban shim ya ka jingkit kli ban pentikna bakita ki brio ki badan benta ha ka kam ta siali kide ban sya penshitam Uba Roy uloong balada ka sarkar ka ong ba omdan kti manu manuru ka jingkeli kalong baka sarkar kanle ayu na ka benta ki arspa saupun riungut kinong hikai ki bala sya weng nakakam bakeno baki sya thung bian Nakaliang jong paseng hadin mengilayu ya karai ke baka high court badon buram ko jongi kala ai mendin kasngi bede bat ka kies persya ya education minister berim jong ka jela ka jongi bat kumju ru ya u director kumju I deputy director jong ka directorate of elementary and mass education ka bede bu ka kam ya ka baro ngitip kum kata ka scam dan ka kam siali mo ba tak siali dan kata ka white ink scam ngio I ka rai jong ka high court ka bala penmit menin kasngi na kaliang dong seng ngimdon ni ban kentho persya ya ka rai jong ka high court ndrei kum kaseng ka batre na menta ka bha ka miat jong kinong shong snong jong ka jala ngisudon arteli ki bangi ngi kwa ban yo jing shai kham tam ya nak sorka bat na kibor ki bade pet ya ka ni ka jala ka jongi kebeningkong tolong ba hadin ba ka sorkar ka hadin ba ka sorkar house nam arjar khatwe kamdei ka sorkar hadin ba kala don ka jing ujor mo persya ya minister jong ka education atau ka por ba kumjuri ki armut ki officer jong ka tanat bade pet ya ka directorate of elementary and mass education hak Patrick Julai aja khatwe kakam kala sedang nadu ko to kapor ban ong ba ka don ka jing jersey ha baide ba kakam thungkam yakino hikai jong ki school sorkar ba fair ki badan po kajala onda kani kakam kala ya ngi I ba house nam nadu snam aja khatwe bala sedang ni kani kakam bukan don ka FIR kakam kam sim lapoi sei ka tanat pulit jong sorkar jala kam sim lala ban tokit lan ya ban le ke badan kam kani kakam kala poi po high court bat hak artrik November jong snam arja khatnyo karai ka high court kala aya karai baya kani ka kam na ka CID branch jong ka sarkar jela de ban pha sa ka CBI but ngilap ba ka CBI kala shimpor kumba arsnam shiting tang ban file ka chat sheet ka jong ka but hadin bala de ban file ka chat sheet ka arsantri ujun arja arpho kaying bishar kala shimpor sa kumba arsnam shiting biang ban frame ya kacha kaumut ban wanra iki jing keno ki ba fair persya iki ni ki laingut kau ya education minister jong ka jala ya ki amut ki officer jong ka directorate of mass and of elementary and mass education bat kani ka kam menta kala ya kumba khat nyu tli kisnam nadu basdang nadu ka jingja ka belajar nadu usnam arjar pra hadu menta usnam arja khat arja arsang tingi I ba kani ka kam kala ya kala don po ka public domain borok ngilai keren bat ngilai dawa baki beri ki bodon bentang hakaban le yak ni kam jersey ka borok ngiyatip baka don kata kajing pendon bakam bakla manu ya kabor hakaba yaki nohikai yaki samla lani ki nongwat kam wat jam ki ba tap yak to kam nohikai ki badai hok ban yo kim sim la yo
layok de kiwei pat kala don ru kijing penpau bakadon gajing ka manipulation la ne kajing le thok ya ki marks da ka ba ta da ka siale tikini ki kila pelong bakani ka kam kan ya barka kies la register persya ikini ki breu ti ngio iru ba hakini ki hat nyotli ki snam ke pemanta na kita ki sanspa sau tam ki no hikai sanspa arpuingut kita ki no hikai ya ki bala syak keno bagi de ki no hikai ki bala syutung be an kumba ars hadin baka high court ya to kopon kan mau kala don ga inquiry ka high powered committee ni ka ba high court kala order ko ba khilet but what but shim ya ka jingtep bana kini ki sanspa arpuingut kat nungut kita ki belong tainted kat nungut ki bom long tainted komot kinu ki bala tap da ka belong be an baka nungut ki bom kimdei belong be an but na kini ki sanspa arpui kumba arhusau arspa sau pun riungut ki brio ki bala syak thungkam ko to por ya ka kam go jong ki la syak cancel la ne la syak pendu no namar ki ong baya ki la shutung be an da ka ba manipulate iki marks mo da ka ba tia ta siale pen ki ka marks go jong ki pendu nai ki wepat di kajingkeli ka ba nakalyang to ka seng ngikwa manbu ahmad to sorka kalong ba ja ayu mentapat ikini ki arspa sau pun rimut ki no hikai ki bala syak declare kum kita ki tainted pi menta ya kita ki brio ki ba syak keno kahai kut ko ong ba kim yakila syarai klem syarai penrem lela ong ba kim don bentah kani kam bean bantak siali tikini ki arspa so pun riungut pat ki bala syarai bagi kita ki tainted teachers leni kino hikai ki ba chat ki ba syutung kam bean ka jingkeli kalong ja ayu kini ki arspa so pun riungut haba kita ki beri ki ba syak keno mentak ki alan ne kini kino hikai pat kini ki beri pat ki bala syak thungkam arspa so pun riungut manu ban shim ka jing klit nam ta jong ki lani ka ek ban ja ye kini ki breu manta khat nyotli ki snam ki la ya kini ki breu ki bla cha thung ki la weng no o ki la sha weng no ka maki ki la do ya ta hok ban yo ya ka kam ka jam de manta la da kani ka kam kelas dang no snam aja ka thrak mo oi fi manta la ya arja arsan bar snam arja arsan kita ki breu ki ba sha keno manta ki la alat kumbang ong ipi ngimdon e ban keren persya ya krai jong haikut nengi kwa ban ong ba kibri ki basak kendo ki lalat ka haikut ko ong ba umdon kata ka jing tak siali kat kum ko order ko mangipuli ko ong ba umdon kata ka jing tiak siali na maria ka record ko ba habayde ba kata ka original record om shem la produce po ko lani om shem la pan i te ka bamut ba umdon ka jing tak siali lani lada don kata ka jing tak siali ru ka jing kali kalong menu ban shem ya kata ka jing kli nani menu badon bentah kata ka kam tiak siali tina kaliang do kaseng ngikwa banbu ya kani ka jing kali ahmad ka sorkar ba ka sorkar kan le ayu ban pentikna ba kita ki beri ki badon bentah ka ban le ya kani ka kam bean la kalong kini ki laingut na long menu ru menu ban shem ya ka jing kli lani ka sorkar yanu kan fix responsibility ba kabaar mengikwa ban ong bala da mentangi ong ba umdon kata ka jing tak siali te finle ayu pat nam tang kini ki aspa sau pun reumut ki takino hikai ki bala sya ken ba ki dei bri ki bala sya thung bean kum kita ki tainted teachers kata ka baningkong kabaar na kalyang jong aseng ngikwa ru ban ong ba kani bro khat kadeiru ka kay ka bang iyo ilong baka order jong high court kalong bakla slam than haka investigation but hadu ban penya lene ka try le kani case kumpulo fi arjar pra ka ja kani ka jingja arjar khatwe ka file ke FIR ndala file FIR house nam arjar khatwe ngi baka ka CID ka police ka CID branch ka state government jong state police kam shimla la ban file tang ya ka chat sheet ka jong ka hadu bala pelong ya ka high court ban ai da ka ko order house nam arja arpho ban IT house nam arja khatra ban IT kani ka kam house nam arja khatnyo ban IT kani ka kam ka CBI kala simpor ars nam siteng tang ban file ka chat sheet ban hadin kata ngiyo iba hadin sa ars nam siteng kala simpor sa ka court nakabantaban frame ya ka chat kini process jong ka invest jong ka trial tingi iba ndal adap sa kata ni iba ka CBI ka wanra ita ki witness de ki spangut ban nakabenta ban eyewitness lani ban ay saki kani ka case bat na kita ka high court ka ong ban penhiarno iti ki aspa ngudru menta ka pois tang si spa prahuwe bat na kini ki si spa sa prahuwe kumba kalong menta tang hadu kani khlimat ba kani ka case kaya ki ong batang arpo prangut ki witness dang sim evidence sa pokot kani ka pen iya ka jing suki
ha baidei bat ka jing shim ya kani ka kam ti katar ka de ka we ni kida ko bapolong ya ka high court le si ban penmi ya kani ka rai ba kani ka kies kala ayat islam chaba palat tang haka trial stage ru kum kalong menta tang ka investigation stage ka trial stage haka ba kini ginong sha keno si kila ki mentala khat nyutli islam kila ayat lengba ya kani ka proses jong kakut te kawe ni kidaw ka bapolong si high court bakan ai kani rai kadi ka jing slam than kani ka jing penyat ya kani ka kes nadu basdang hadu menta ka bala sempor tang khat news nam hadu khat news nam tang ban examine la ne ban tang ban penyat ya ka kam sakmat ka umut bala dei ban examine ni kini ki sespa prapuingut ki witness le si kala ban sim borok si jing imro jong kini kinong syak keno ti kini kidai kidaw ki ba le si la pelong ya kakut bakan ai kani rai rik e ka bangi ngi sokya kalong ba gajing kali kalong ba hai kadon ka justice kabangi ngi ong beras kata hai kadon kata ka jing pensitom ye ki brio ki bodon mentah ki kambean lada ka proses ka simpo de ki snam de ki postnam tang ban poi ha kani ka stage ko mentaru kat hadu ban pelong ka high court ban aya kum kani karai tingi i bak investigation ka jing ya lenti jong kani ka kam kalong basuki hadu kata hakabala simpon mentala khat news nem ban poi tang ni hadu ni uput ban poi ba ka high court kan ai kum kani rai tingi iba le si ka mendai tang kani ka kam riki ka investigation process lani kani ka jing tokit bat ka trial process ka simpon palat de ki phodri isnam hadu ba ki court ki high court ki ba kham jong ki badon ni ka jala ka jongi ki badon ni ka jongi ki haban penmi kum kani rai Nengi ipat hakiwe giliang pat lada ukulit ukuloi lani lada ka police department ka kwa ban penstet tang arbana kila la ban file ka chachi nda yakum kini ki kies pat ki bakta abaide baka kam thung jam ki bakta ya ka lawe jong ki pun samla ki bakta ya ka lawe jong ki nong wat kam wat jam ka jala ka ngi iba ka police department ni ki bor ki badai ban le lani ban tre ka kam kim shim khiai la ka jong kam tenakaleng jong ka seng ngi kwa ban pa ya ka jing snow ka jongi ba kani ka rai jong ka high court ka ngim kumanga ong ngim keren persya ya ka ba high court bodor prom kla ai ka rai nengi so khya ta kita ki atli ki benta ka bening kong ka dei habai dei bat kita ki aspa sa punriu ngut kino hikai ki bala sha ai kata kadak snew wiki ban ong baki dei gibri ki bala shurung kambean bala sha be nak kam kan ja ayu wiki haba kinong sha keno menta ki lalan kila ada gibri gi bahut ki bom dan bentah kani kam hakani kam tak siali bakabar kalong bangi i balamba kani kes kadon gajing suki by day baka trial by day baka investigation ya ka baka state police kam shimlala ban pendek bela jong kamram ka high court ka ban IT ka CBI and then ka CBI ka ying ka syari ka CBI ka shimpor sadiki atsnem license ban frame ka charge bat kani ka kam ka aya minta lakhat news nam ta ka bakut hingi iba kajing du nong lane kata ka justice ka bangi nadu baca kani ka jing jale sing khmi lenti kata ka justice lane ka ya ka jing bisha ka bahak bat kumnu ban pensitom mi kibri ki badon benta hak de ka kambat ka wingi ngitip ru da basha ba ngam tharai kin mi kata ka kentin bot ong tak siali lada kamdon kum kata namar kadon ka chachi kala kidon haka chachi le si kidon ha ki report ki ba fair ki bangila ya kren na kapor sa kapor le si lembah kata ka jing don jo kata ka jing tak siali ru ka pelong ya ki bor ya ka committee ban segregate lane ban penia fair kita ki aspa ya ki sanspa na ki sanspa arwe sya ki aspa sa pun rimut ki brio ki bam shimla yo shu kata hok ban yo ban tap kam telada lada kadon kata ka jing tak siali ka jing kali ka bami menta kalong ba manu yanungin pensitom menta ka sorkar kan le ayu ban penti kena ba kita ki brio ki badon menta kata ka kam ban tak siali kidai ban sak pensitom lada kimdi kini gilaingut rumanu badon menta ngam tharai ba kindai gitu ki aspa sa pun ringut hi kino hikai ki ban le ban tak siali te ka bom lalong kata don manu bale ya kani ka kam te ka jing kali kalong manu kan ban shim ya kata ka jing kli ban penti kena ba kita ki beri kebedan menta hakata ka jing tak siali hakata ka recommendations ka ba hakajing ya lenti jong ni kes nilai iba ki don ki minister ki ex minister ki ex ki MLA ki beri la jong ki ba ai ta ki slip man recommend ni ki beri ki jong ki nak ta bukin yo e khani ka kam nong hikai ti ka jing kali menta ka bangi kwa ban kali sa sarkar kalong ba ka ka sinjam ba sarkar kan shim ban penti kena ba ka bakhat do hi
kini ki aspa so kun rumut ru ki ban ki bala sha cancel ni ki bala sha ken be an ki dei ni am ki ta ki beri ki bala le ya kata kambe an ba kabar kalau manu bedon bentah kata jing tak siali la da kini ki laingut mentah ka kut kala de ban pelat la ne ban ong ba kim don bentah kata kam tia siali kumang ong namar ba kam kanum la long ban ong ba om don bata siali namar baro hingitip lapau gani haka chachi le sikila de ban ong ba kadon gajing tak siali de hata de halor kata kanong rim ba CBI ko wan ra ka chachi ka jongka timenta ka jingkeli kalau yang kesorkar kan ba ayu pinle lane kumnu pin penti kena ba kita gibri kubdan benta ta kam tak siali kidai ban sha pen sitong kat kum kiken don joka kat kum ka jing so thu ka jong ni kani ka kies kum ba kalong benta ka debit tik tanam ta kini ki laingot kibri namar ba kat kum ka chachi kat kum ka jing keno ka ba ka CBI ka lawan ra ki ong ba kini gibri kidon benta ha ka ban ya subut paramaki mo itai education minister atau kapor bat kini ki officer man penting kena bagi beliau ki bala recommend dan menur ki badan kapor kin yo ya kam tiknang ban penting kena ya kata don kamban manipulate ya score sheet ki ong ti de lor kata kan nong rem baki ong baki ni ki beliau ki badan mentah kata conspiracy ki jong ki ti ndala file kata ka chachi ya kabangi ngimtep kuma kalong mentang itip lembah kani ko order ngimtep kat nungut ki ngat kata ka chachi ka ba ki pulit ki wan ka CBI ko wan ra le si ki don ki we ru ki nong syak keno lani ki nong ki ban syak tian bisar ba di ni kam ndai kuma kalong mentahi kalong betang nam ta kini ki laingut tingi kai ka bangi ni kat kum ka jeng so thok ka jong ni ka bangi ni so thok kuma kalong mentahi kalong ba ladaka kut ko ong ba kini kim don mentah no kat kum ka chachi ka CBI ka ong bakini gidon mentah hakaban manipulate score sheet hakaban wanra e kata jing tak siali tela da ka high court ka ong ba em kini kim don mentah ka jingkeli ka long manu pat kita gibri ka don mentah kam tia siali ti ya kita de ban pisitom namar ka ni ka jing tak siali kini ka pak sa pun riungun ki bala syak thung kum kini kai kisha disqualify no kisha weng no nakakam ka jong ki da ka bo ong bakilong tinted lani gila syusyak thung jubor lani ada kababean yang kata kam tikini aspak so pun riu tikila aduk la ka jong kam mentah kat nyau tuli snem kila jenjar te mentah kini nong syak keno kim ka kut kong ba em kim don mentah tiki jingkeli long manu benon mentang tangi hab banwat ya kita gi beriu te ka sorkar ka ban sim ke klik men penting kenapa kita gi beriu ki bedon mentah kata kam tia siali ki dei ban syak pen sitong balada lada ka sorkar ko ong ba umdon bentang manu ru te finle ayu pat am tang ini ki aspak sa pun riungut ki pa fi fila da ban rai ki dei tinted teachers ba roi su ba kan itu snu dekat ba ka trial kadang ya ka don ka kata ka bangi ong ka presumption mo a person is not guilty until proven ka bangi ong komot bo ubri kham rai penrem tak hadu andala ka kut kala rai ka don penrem namar mentah kan ni kes kadang dei on trial stage ka kut kam pat rai penrem kan tak daw mai dang la ban pat kum education minister dang la ban long MLA ka sisu ba kan ka chim rai ka kat kum ka kiasi kam dei sans pa ngut ki don ches pa prapui ngut ki witness ya ka bahadu mentah kidang sim ya ka statement ga jongki lani kidang sha ai ya ka saki ga jongki tang ar ko krangut te ka we ni kidaw ki bahai kut ko ong ba ngimla mdei ban ya chakmat ya ni kam man kwa sha ka ya ka de namar ba kala slam than ni kam mentala khat nyu tuli ki snam ngila ya ndege jing suki jong investigation agency ke jing suki jong ka trial ka bala pelong kini ya kani kam bukan drag nam takkan nyu tuli ki snam ti habai dei ba kata ka jing ong ka jong pi ba ka CBI ka la ne amban let sha Syakibor ki bajrong ni na kaliang ka sengi kwa ban kentu la kalong ya ka CBI la kalong ya ka jela sorkar jela ka jongi bakin pet kin study ya kani ka hukum ka ba ka high court ka ai balada ka don kilat kilenti na kaliang ka sengi kwa hi ba ka CBI ba kumju ka sorkar jela ki dei ban appeal ya kani ka order Syakibor ki bajrong la kalong Syakikut ki bajrong ki ingka syari bajrong la kalong Syaka Supreme Court jong kari India ro khna ban peti kena ko mi ong ngi kwa ba kadai bandan ke justice ka mangila kren adu ko basdang por ba mi kena ka kam ban ong badon ki manu ki badon benta hakaban le ya kani ka kam ban tak sia dia te manu badon benta mentangi hak banwat kita ki beri te lembah kani ko order ka high court ko ong bakini ki laingot kim don benta te manu badon mentangi hak banwat te ya kani ko order ru lada ka don kilat kelenti kumbangi so thu hi hal jing siang ko mo pi ngim kwa ban keren ko order jong high court dengi kwa ban kentu ya CBI ban kentu ya sorkar jela baka dei ban thawi kilat kelenti la don kilat kelenti ka dei ban appeal ya kan ha Supreme Court
Ba